Blay ya pi iwe pa iwe. Sin pat man kasinikang ya kran chapang ki jing sisa bat ke jing long kabalang Catholic ke jing ade bat ka Bible bat kumno ki Protestant ki kedau bat ki katainya bat ki wotnya pang ke jing im bat ki riti la nyam bat ya ke jing ngej kabalang Catholic ki Kristen. Pat hakan ka singi ka phang ya kran dan ka phang ya thu ka dei ka nyam Catholic siteng ka dei ka ba ya khle pat ka nyam gentil ki Catholic ya khle ya ka jinget ka bom dei Kristen bat ka gospel. Di halar kan ka phang ila bandan ki Protestan ki pan ong kumno ka la ban long ba ka Kristen ka nyam Kristen pasisya kan pen jaklia lene kan poliut ya ka jing hikai jong Jisu bat ki dur ki jing le nyam bat ki jing mut gentil mut ki pagan images, pagan rituals and pagan ideas ke jubab ya kani kalong ka jing sisya ka dei bet ka jing sisya la hang no ru ba sem ya ka kapalang Katolik ka dakabut ya keduksa jong Paulus apostol kapanan kam ya kirkom batang yat ini ki existing practices an pen priang ya kubor jong pris rekening la ben sem hi ha kajing lek yalap jong Paulus apostol ya ki han ba im ki gentil bar ki jing thao jong blei ki long ki babha kajing le ne kar kom im lai no ki tu ki ba long pop ne immoral kum kajing bam breu kajing kenya breu la ka long ka babha ne ka basniu ka syong kat kum kajing long jing man kata kapor bat ya kajing mut bala ayaka hakas pas nam pasau bun kitiar ne kir komle hakirti le nyam ki gentil laklek lang hakajing ngai Kristen kum kanuksa kajing dem khok siu kajing thang dhup bat kajing bu mombati andrei om doni ei ke babakla bat kita ki ei warla kilalong si benta jong kajing mane blei shwa kajing don jong kajing mane blei Kristen kajing penrung yaki kajing im Kristen kamla ban penlong yaka kajing long Kristen keba don jing penjaklia da kajing yakle lang bat kanyam gentil ha kajing sisya da ka pasim bat ban penlong Kristen yaki benta kajing im ibra thau da ki breu akata kom pakin poi sa ublei klem don kajing pen pau ublei kabalang kala ban kambiang yaki naka benta ukris takaba ya lame ki sakajing mane ya ublei basisya kum keduksa kicentil jong kari Europe basatei kum ka kum kinong sun ndai kum ki Hebrew ki lale kila penon kam ya ki ding kum ki blei thau ngipat ngi penon kam ya uding Christmas upa jerngam sa kum kadak jong kajing im bom jukut kajing im ha katlang batai tha hik kumba ukris ulawan ra jing im ya kajat benriu balayap uding dala dehi usulong hi uding bat wat lada ulong we tenadru ubenta jong kajing thau jong blei babha kaphang jong kajing mane basisya kalong kajing long bahapo jong briu kata kamut kata unut kebang la ben syam nuksa ya kane naga gospel kat kum Matius kat kum Markus long kebanyau kat Andrew adu pra kidon ki bawa e kaktin Easter
ni kasih ni ong pasca ba kadon jingade bat kicintil ni pagan unta bun ki bom day i Kristan Katolik kam skude ben ong kasngi jingmi pat ane pareng the resurrection day jika benong Easter menta kumno lawan poi ke jing pelon kam ya kata tien om don jing tikena mereka to kane iperkat kawan naka blay per em jongki Anglo Saxon wakatengka iostre ada kalong kumta tak papun kam ya kaktien ban ong sapang ka jing pat jong kris bakan mut ya ka jing penlong Kristan baptismai ke dustur briu kenang ban penduk no ya ka jing long jentil barim ban ai ka jing mut ke patmai purai kriti ha ka jing syai jong ka jing penpau ya kris ka kentien hi kam long ka babha ne ka basniu akahi wat ki kentien bakentang Idon ki jing mi na ka jing penon kam ha ka jing long perthei. Protestan pat undang buatnya ban ong. Oit kata ka biang. Hendrai omdon par ka jing pensisa ha ka Bible. Yakum kita kir kom penrung ha ka jing mane blai. Penyam Kristan ka dei ban pensyong nung rim bora-bora ka Bible. Omdei ha ka jing im jentil. Namarba kata kalong ka jing pen pau blai hangi pat nak ban ta jongi ka jing bu renti ban but lane ka kitab kedeu ya ka jing im pat ka jing ngej badai pat babakla kane ka kentat ya ki kum ka jing mane Maria kebarawan na ka jing mane ya ka blai Isis dak Egypt hendak ka jumpa pe kane ha ka Bible om dan jing kedeu ya kane ka kum im lane ka praktis unta kumba ka jingkren jong Paulus apostol ha kiri start Greek but kiri start perkat na ki philosopher Areopagus lane Mars Hill kemudian ha Athens angne agi kam jong ki apostol ni siam ya kata jingkren jong Paulus kana ka bakat nyau kat san hadu lai pusau laban pule ulai lab ha da ka ba penon kam ya kidak kisin bat kirkom perkat ki ba tu kinong sangap jong ukitib ha ulai ro ya ka jinglong tip niam jong ki bat ula ong sapang kaduan gentil duan gentil badon ki jing tho ha u blai bom itu ta ulai lab u tau blai bom itu ulong u yawe u blai jong ki ju u blai ba sisya balong mar kongpong ki jika mane blai bra thau da u briu bat unong thau ubah halor du bat ubah penek pensa ya ki baro lo pun kam ya ki jing tho jong ki mulung jong ki bat ki start perkhat jong ki kum u Epimedes jong ka krit ya ka bala tho ro ismakane ha tisa utitus long i wait khat khatar bat u Aratus jong ka Silisia rula penyar ya ka jing sungpu jong ki ha ka balang Habaka balang, kapenya so ia ki dustur, bat ki sngi kentang jong ki gentil, ka Easter, ka Christmas, the All Souls Day, All Saints Day, kere tang ka jing pun kam ya kerkom yalap jong Paulus. Kane kam day ka jing jit, ya ka jing long gentil barok kawai, kane ka jing klek jong ka jing mana beli tau, bat ka jing ngai Krista. Ajar kata, tak jing tikena ulaong ha ka ba i ula tho ha ka city benikong saki korin long ndai kat khandai do afwar ngan pule ya kane wat la ngam don jing te batno ngala penlong sekri rade habaro panduk yo kring bun kat balak ngala le kumuju bat kiju nang ban yo ya kiju Hakitu ki bate ka an ngalek kum ubasya te asisa om siam te yang ada ka nang bangan dup yo hakitu ki bahasa te ka an bat kitu ki ba om don hak po ka an
ngalek kum ubom syate haka. Om bangalait nak anyu blay, na bangalong hapok ka anyu Chris. Nang ba ngandup yo ya kitu kiba om day hapok ka any. Bat kiba telot ngalek kum ubah telot. Nang bandup yo ya kiba telot. Ngalapen yalade yalade nadong syadong bat kibri barok. Nang banyak penim la kumno kato kanengut aki. Ning siti kau Paulus apostol sekinam Korin. Kapasutanat kalong. Kanega jinga tainya kapai kelas ki Protestan hi. Naba kitu kiba artatin bat bomngai dru duanya ya ke jinga Kristen hi. Taka ba ki paidin ba jihikai jongka jinglong blay laiway. Kedau syaki blay likely jong kinong Babylon. Ni jimane ya ke jinglong blay lani jihikai ya ke Trinity. Bau blay ulong Trinity. Ana kane ka kedau ya ke jimane ya blay likely jong kinong Babylon. Upeluksa ya Chris pergi jimi pat jong u. Bagi kedau ba kadai sipang kataka Mitraism. Lane sakita ki puriskam blay hero. Andrai kini kijing ya day gentil pagan association. Kampan sangat ia ki nong wania Protestan ni kabalang Katolik. Na kajinget au blay laiway dan ka jing pat. Mulaki wania kumtam kana andrai kam don jing kang ki banget u blay laiway. Dan ha ka jing pat. Lemne kajing ya serim banasla. Apa yang kajing le buram ya ka Maria bat kajing mane ya ka ISIS kan pensenge ya ki Katolik na ka ba buram akar kom ke badai ya ka kami unong penim jongki. Dakumne ke bamut ba aka jinget pergi jingim Katolik iki berkhoi baki kedau baki long iba ki apa nya khlek ya ka jinglong gentil andrei abangi page akan kini ki city berkam apostol city securing berkam apostol ni iba Paulus rupun kam ya kene kaju kurkom le dan kata kam don kano ke ba iong ni penlong gentil lang gentil ha jingi Kristen kam dei rekunta kitu jing pensisahin dak tu jing tho ka Bible hi akan sisaingi bakam long kunta. Jadi kata tu ngini apet tengik ki balong ki basisa. Pangin dubla ban cekli hok ya Jisu o bat namarba aba la don lupa kita ki wipat ki kom jinget di nang ban yarap ya ki breu itu ki pas ngap baki yo jing hikai dubla ban sengtu ya kata ke jing hikai batmai na kabantai jungki ban tip ya ublay ubasisya ban mane ublay ubasisya ban nom weng si sendon ya ki berkhoi ki bala don lupa nang ba induk la bersutu ken ta ka ba pun kami ta ki pakila im lupa swa ba kin tip ya ukris yo kane ken yarap ya kitu ki ba artatin bat kitu ki ba yo jing atu na ki wipat i rukom nget rukom batai Utrain kurku ya pi way but ujing sisa un saya rap ya pi. The faithful and true un saya lam ya pi. Jaga jing sisa. Bagi tip ya jing sisa kan sepelai luit ya pi.